ากบันนิงกงเองีเป็นเป้าก็จึงสงงูอยู่เลยอุบลดอนกัดเลมบัดงีบัดอุบลปัญญางีอยากกินกลาดหากินกสงีบันชักรีลังอยู่เลยลิงบากินกจึงรายยารอบัดกิจึงรายมันนี่และนี่ก็ praise and worship อีเพียงสุภาพยาพีบารอกิบเป็ดอยากกินกโปรแกรมก็จองงีหาริงกัดก็จึงกระปาดว่าเป็นสงบหาบันยสนกตีลังบัดงีนักยิงกิเซมกิจองพีบันยรายลังหากบังงีรอลังอยู่เลยบันเป็นคราวอยากกิจึงเละกิจองอูกิโบเลหากจึงเอ็มกิจองงีงชิมมีกันกับบูบันไอคูบเลยสนามทำไมกับสุกกับคมันนักบันตาจองพีบารอบัดนักเลี้ยงจองยังขึ้นหัวงี้ไอคูบเลยรู้ยังกับ Good News TV กับบัลปัญญางี้กันกับลาดหากกันกับจานเมียนหากบังงี้มันยลำยังกันกับ Praise and Worship บัดชวายังกับบังงี้ชฟรังตุงินเป็นเดมหากจึงด้วยอับเลยบุกป้าจองงี้บ้าบนังกับจึงโง่กับบุรมกับจึงรองี้ไอชามีนามารกับจึงดอรินกัดกับจองเมลำบัดงี้บัดยังกันกับปอร์กับบัลปัญญานักบันตาจองงี้หากบังงี้บันรายบันยารอยังกับกระแตงกับจองเมงักกระปาดยังกับจึงอิสเนย์กับจองเมบันลองรินกัดลำบัดงี้นาดูกับสดังจองกันนี่กับจึงชักรีบัดหาดูกับวายโนจองกากับเว้ยปกเว้ยกับบันตากับบังงี้เป็นเดมกันลองฮับปอกกับจึงลำกับจองเมชิมกันกับปอร์ยี่เป็นกันตั้งยังกาหากิสังตีกับจองเมสงอยังกับบังโง่หากกระแตงกับจองเมอุจิสุกิด้วยอาเมนกับเตียนกับจองอุบเลยกับเป็นกันเมาหางีบ่อุบเลยอุบังงิชักรีอุลองอุบเลยอุบคราวบัดอุบังงิมละบัญญัตินูจอร์บัดโนรุอุเดวิดกับซามกับบัชิสปะซาบุสันกับคอดกับสันอุองอุบคราวอุลองอุทรายจองงีบัดอุบคลันหากับบอร์กับจิงเชมพังจองอูกับบัมกดชูงักกันเมาอีกกันจีนกับจองกับกูโมนากับบัดเด็กกับน้องทอปอยทรีบัดก็น้องเท้าจึงรายกับมันในเซาท์แอฟริกาก็องยังกินเทียนก็ God is great nothing and no one can take that greatness away from him อุบเลยอุลองอุบคราวอมดันเกเอบัดอมดันมโนบลาบันชิมเนาะยังก็จึงคราวจองอูนาอูหากคิดบ Exodus กันน้องกับอาร์โพกันขอดกับไลก็องเป็นอมโยอีกเวกิเพลย์นั่นลอร์จองอ่ะงินอมละชูบันโยอีกเวปัดกิบันคำคราวเยานิวเบลบังงิชักรีอลีฮักนี่กับจานมีดงินเป็นคราวลังยากกระแตงกับจองอุเบลงินยรวายยากนี่กับไลท์นี่กับจึงรายฮักนี่กับปอร์กิบยาทุหังีฮัดกัดโนบ่าวนิวเบลบังงิชักรีอุลองอุเบลบักคราวงินรายกับจึงรายบันประคัดยากกับจึงคราวงินรายกับจึงรายบ่าวทรายจิสูอุลองอุบคราวบัดคุมจุรุเมลองฮัลโหลบารองักว่าไอพีกิบัดนกียังกิเซมบัดพินิสนกที่ลังบัดงีบันไรกินกิจึงไรงี้เนี่ยเป็นคราวลังยังกระแตงกระจองอุบเลยเลี้ยงมากินกิจึงไรกิบังงินไรหากินกิปอร์บันประคัดยาจิงคราวกาบูรมจงเมอากาศนูบาเพลานาจรองจงกีลุมกีทีกีมาดันกีลองหักตีจงเวเม่นเสียงจงงายารออยู่ตรายไม่ลองบาคราวไม่ลอง
sim jong ayaro you try melong ba crow melong ba crow men sim jong ayaro you try melong halor baro Jisu ba krau e burom jong me ai kan ne na bastan shabakut berthaya me kan temut ba me a try me long u lay jong ni wan ban mane a me ha berthay bangi em play thala bun jai ni shem kỳ bên trọn ya jing em kham tam ya jing long min sim ya rap ya ni ya try ha me yin slow me long play ha lor baro a try me long uski ya ming in money
rai lang kani ka jing rai melong halor baro Milong halor baro Milong badeyaro Mi umau siang kajing im jonga me wala Mi ubapla Milong unong pelai Siriang duriau banlai Nang yalam hari kalum sinai Mimidei utrai Ku mensim jonga Tu kukuya utrai Kum debet ngan ruai Om dan kum mame Ubadei banyaro Lei halor baro Milong halor baro melong badayaro Milong badeyaro me umau siang ka jing jonga Mi umau siang kajing im jonga Mi ubapula Milong unong pelai Siriang duriau banlai Nang yalam hari kalum sinai Mimidei utrai Ku mensim jonga Tu kukuya utrai Kum debet ngan ruai Om dan kum mame Ubadei banyaro Lei halor baro Ku mensim jonga Tu kukuya utrai Kum debet ngan ruai Om dan kum mame Ubadei banyaro Lei halor baro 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 the shisha ublay jong i ulong ublay ba crow ngiyo iya ki kamba ke jong u kum no bo pen kat ya ke duriau ke basau kum mangilay rawai but u yalam shiliang ya ki khun Israel ngangej abangi ngila jam show new snap over mai ngingej bo ublay un yalam yangi warap deng jong ki babun ki jinge ki bangi ngide banyat ding ba ngidon ke jing kermen bo ublay un yalam yangi warap deng ki jinge ki bakat ke duriau ke basau ublay un yalam ya ki lentia jongi Ngilayat ya kini ki arsnem ha preng ki jinge ki babun kamtam ha bagadon kini ka klam kini ka pandemic bana preng ki jinge ngi perkhat don mu bas ngau thu ya kini ki jinge ki jonga don mu bas ngau thu ya kini ki jingja ki jingjanjar ki bangangamat don ru na phi la si phila ban perkhat ha tu bleu don mu hajan jongi ha bakat kini ki jinge ngamat don shibun ki briu ki ardatin bau bleu don hajan jongki ha baki mat ki jinge ha ga jingim u Philippian si uwe ni ki dong thok kot ki ba kraw utho ya ko ka kot bar wai kerteng senan ya kata ka kot daga jing ut ka jing ki briu haba ki mat ya ki jing ha ka wai kerteng ya kata ka kot where is God when it hurts shanu blay haba ngi pang lani haba ngi mat ya ki jing unong rai sya men sim upen kan mau yangi ba omdan u parlok u bakat u Jisu u bayai don lembat ngi haman lagi por but uniu nong rai sya men sim uang shu Jisu ba ie tang mame marwe ringkat bat nga man lagi por
da shisha kum mami on syam hae lok ba i ba kodor ai bangiru apdeng jogi ni ki jinge ki bangi di banya ling ba ngin mat yo jisu ba yai don kat bat ngi man la ki por bara bangi mat yo jisu ha ke jingem ke jong ngin samat kum ba ong nong rai syam min siam wong ngin samat ya ke jingsuk bat ngin mat ya ke jingsuk bat kata ke jingsuk ka bangi mat kan long kum ka wa bat ngin sarwai kum ba ong tu nong rai syam min siam bat ong kum ka wa ba fernai long ke jingsuk ble ngin rai ya ke jing rai om dan ulok kum jisu bat kum ka wa ba fernai long ke jingsuk ble Jisu kodor em om don ubaya don lembat naman kapor em om don Jisu ba itang mami marwe rengkat bab ngaman Shakum mami on shem hael lok bait bakodor om don lulok ubait kum yanga em om don jing I jong ukabapa Shisha nong popa crow gumna Jisu ba itang mami marwe rengkat bat ngaman lagi po da shisha kum mami on shem hae lok Bunsin ya ungalapin mo daki kam bat jing mong jing itong uyan agagen mau dwang kum mau om jugong Jisu ba itang mami marwe rengkat bat ngaman lagi po da shisha kum mami on shem hae lok bait bakodor ngin rai Jisu ba itang mami marwe rengkat bat ngaman lagi po da shisha kum mami on shem hae lok bait bakodor lok bait bakodor lok bait bakodor Kwa nging in rai lang in jing rai kum gawa ba fernai kum gawa ba pernai long ka jing suk lei ka ba job lut baro kat pa kanang shay janai pen man lang shlei janai pen man nang shay nang dog man kaski nang dam man kasi janai pen man jeliu
Janai pen banjeli Shilen terlenti Lager shanda ublay Lager shanda ublay Shem ka jing sok jai Lager shanda ublay Shem ka jing sok jai Kung mauna kulan Jing sok pajanai Laburidu Jisu Halaling hokti Nong shun kim la bot shu Nong shun kim la bochu Lem ni yo ban i Ta kam wan kuslay Hang ta kam wan kusai Snow si ru kami Snow si ru kam Ay kam dan boru Ay kam don boru Men si man pen ki Lager shanda ublay Lager shanda ublay Shem ka jing sok jai Lager shanda ublay Shem ka jing sok jai Kung baulan kulan Jing sok pajanai Jik mene jeng shi tong Bawan lap teng teng La pada ka jeng Du pa ba hap neng Nupa bahag neng Ngin yai shan ya ho Ngin yai shan ya ha Kular bandep ha Kular bandep ha Kat ki bayai shan ya Gin yo un shisha Lager shanda ublay Lager shanda ublay Shem ka jing sok jai Lager shanda ublay Shem ka jing sok jai Kung maulan kulan Jing sok pajanai Kung maulan kulan Jing sok pajanai Ka jing rai ka bangi jus ngau tanat ban rai. What a friend we have in Jesus. Ya ka balapan kala ka kitian kasi ha ka kasi himbok ka ba ars pa san penrio Jisu long ulok ba kodor. La tho ya ka jing rai do Joseph Scriven. Hadien ba ulamat ya ka jing ngau si ba kata ka brio ka ba umut ban ya tho bat ka kalayap no. Utho ya ka jing rai ya ka dur jong ka poetry shala ka kemi ka jong u. Ban pen pau ya ka jing shem ka jong u ba wat hapdeng jong kita ki jinge u Jisu long u parlok u jong u. U Kent Osbeck hagakot ka jong u ka bul ai kerteng 101 hymn stories. Uang bakani ka jing rai ningkong e ka day hagadur jong ka poetry ya ka bal ai kerteng pray without ceasing. But how snem kat praspa and rupupra u Charles Converse ula thau ya ka sur halor jong ni ka poetry ya ka bal thau do Joseph Scriven. But why kerteng no ya ka ni ka poetry ka bul thau hagadur jong ka jing rai. What a friend we have in Jesus. Uken Osbeck Wong Shushu Baka jing pen pau ka jong Joseph Scriven lima gani ka jing rai ka long. Bawa da pedeng kita ki jinge ki ba umat. U shem ba u Jisu long u parlok u bahajan e jong u. U ba ula ban yo mat ya ka jing suk la lanang ban ya thu e kita ki jinge hau Jisu ya ki jing kuslai ki jong u hau Jisu lima ki jing duai. Nga khot ya piru ki ba pet ya gani ka program ka jong i. Ha ka nugu ka jinge ka ba pipi don. Kala ban long ka jinge ka ba kumu Joseph Scriven umat. Pila ban shem ya ka jing suk. Lara ka ni ka jan mit pi bread ya kita ki jing kuslai ki jing sngosi jong pi
ling ba ke jing doi ngin rai ke ni ke jing rai Jesu long ulok ba ko dor phila ben snok ti lang bat ngi ka don ka kot jing rai ka jongi ke jing rai ka ba ars pa san pun riu ngin rai lang ke ni ke jing rai Jesu long ulok ba ko dor Jesu ngayay pai ngalasok banyo lang baro siya ublay ha jing duway jing sukat nong ijudo no kat nong isu sa kuslay na bangim treban walam lucu play hajing duai ngiju shembon ki jing jenjar ki jing tenju bat kuslai Shem laban yon lai Sha u playing a leg duai Hey nin shem u lok ban sha nya Bas no lam yang ikram wai Jisu trayu ito ya Shabungan leg duai Jisu lalong Jisu Oh Jisu Ngalat lot bat kya jingkit pun sinya kapok ngabrai tanggu Jisu lok pakordor ngan red lut hajing duai kilok jong kilok jong ni Melong ulok pakodor Jisu Jisu Melong ulok pakodor Jisu Jisu Melong ulok pakodor Jisu Jisu Melong ulok pakodor Jisu Oh Jisu
melong ulok pakotor Jesus. Ngini rai ya gani ke jing rai ke pakadu melong unong pen kia. Ngakwa ban kan tu ya phi balar fidon ha kano kan ke jing pang ke jing shitom kan mau bangidon yo play ulong unong pen kia jongi. U David ka sam ka ba shi spotlight ka khot ka balai wong u play u bala ban shna ya ke jing pang jong pha baro. Kam don kano kan ke jing pang ka ba u play umla ban pen kia. Balar fi pet ya gani ka sam ka ba shi spotlight Hagar khot ka baning kong bat ka ba aru David udang kren ya la ka jong ka men siam wong ko men siam jong ha. Bat agar khot ka balai wong ubala ban shna ya ka jingpang jong pa baro. Ka ba mut wat ya ka jingpang jong ka men siam ka bam dan manu bala ban shna. Henry u Jisu la ban shna ya ka jingpang jong ka men siam jong phi ulong unong ben kia. Nga khot ya phi hagar ni ka jan med. Hagar nu ka jinglong ka ba phi don. Pila ban dan na preng ka jingpang ka jing shitom ki ba pila du jingkermen ki bam dan shu bala ban pen kia ya phi. Pila ban dan ka jingpang ka met la ru ban dan na preng jong phi ki ban preng ka jingpang ka men sim ka jong phi. Wan show Jisu ulong unong pen kia. Uban pen kia ya ka jingpang ka met ya ka jingpang ka men sim ka jong phi ka bam dan manu bala ban pen kia. Ngin rai ya ka ni ka jing rai ka ba khat du ka ni ka jan med. Ngakwa ipi ka ban ki yeng ki sem ka jong phi. Ngin rai ka sur jong ka jing duai bau Jisu ulong unong pen kia. Kam ganti ya ka jing pen kia ka jong vle ya ka ni ka jan med. Bat ngai pen mat ya ka jing pen kia om tang ka met jong phi. Kam ta me ka men sim ka jong phi. Ka bau Jisu ulong unong pen kia. Ngin rai ka ni ka jing rai me long unong pen kia. Melong unong pen kia jing pang babon jai hap leng ki jing kot la melong nong pelai hap leng ki jing kus lai men sim baleng ngapai ki kemat syame Ben kia yang a ben kia yang a melong unong pen kia jingpang babon jai jingpang babon jai hap deng ki jing kot la hap deng ki jing kot melong unong pelai melong nong pelai hap deng ki jing kus lai hap deng ki jing kus lai men sim baling a men sim baleng ngapai ki kemat syai ngapai ki kemat syai ben kia yang a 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 hang mi ngalok mawe try ngalong sudah try ngalong sudah hap deng ki jing kus lai hap deng ki jing kus lai men sim baleng a ngapai ki kemat syai Jisu ben kia yang a ngakwa ngin rai bang gani ka jing rai melong unong pen kia jingpang babon jai ngagar pat ya pi ki baran ki yeng ki sem ki jong phi pila man rai lang bat ngi ha gani ka jan met ya gani ka jing rai melong unong pen kia uban pen kia ya ka jingpang ki jong phi compare ganu ka jingpang pi don melong unong Jisu unong pen kia kia jingpang babon jai hap deng ki jing kot la hap deng ki jing kot melong unong pelai melong nong pelai hap deng ki jing kus lai men sim baleng a ngapai ki kemat syai ben kia yang a ben kia
ค่ยังไงเป็นแค่ยังไงหังนี้งาลงมาเวตรายงาลงสุดาหับเด้งกี่จิงคูสไลมันซิมบาเลงงับพายกี่ขมัดชาเมเป็นแค่ยังไงเป็นแค่ยังไงเป็นแค่ยังไงหันมีงาลงมาเวตรายงาลงสู่หับเด็กจิงกูสไลมันซิมบาเลงงับพายกี่ขมัดชาเป็นแค่ยังไงngakwa banduai kerpang nakabenta jong phi kibara nakiyeng kisam ngin penkut no igani ka program ka jong i hang ne ani ngakwa banduai kerpang nakabenta jong phi la badan na preng jong phi kibara preng jing pang jing shitom pilawat igadong pen khya kumalong ko ka kentei haga gospel ka jong marcos kanong ka vasan pilawat iginong sumar nrei pimla ban shem kijing persang jong phi baro kisakut aga kutlat hagani ka janmit la phi pai show jisu la phi ong kumong gani ka kentei bangla nga tang syok ta yagremyang ka jankup ka jong ungan sayok ya la phi don ka bakum ka ga jingai ya gani ka janmit u jisu un pin khya ya phi compare ko no jing pang phi don la badan preng jong phi ka pop kalaban ya ka jingim jong phiพี่กว่ายังก็จริงเป็นขี้อาก็มันเสียมก็จองพี่ด้วยให้กันก็จานเบ็ดแล้วพี่ปานชิชายก็บอร์นเอาเลยพี่พาชิชาโชว์จีซูแล้วก็จริงกันลาก็บหมดอุ่นเป็นขี้อายังก็จริงปังก็จองพี่งั้นกว่ากินอะไรสังชิเซียนี่จริงไรเมลองอุนองเป็นขี้อากินอะไรตั้งตัวกับเวอร์สกับวันนี้ของเมลองอุนองเป็นขี้อากินอะไรบัดเรียนกันตั้งกันด้วยกระปังนักเป็นตาจองพี่กิบัดนั้นเป็นก็จริงปังก็จริงชิตอมจะกินเม็ดจะกินเป็นเสียมก็จองพี่บัดเงินสปลายรูได้ก็จึงกระคูเป็นวาย ไม่ลองอูน้องเป็นแค่จิงบังบาบุญใจหับเด้งกี่จิงกดลาดไม่ลองน้องเปลายหับเด้งกี่จิงคูสไลมันซิมบาเลงงับพายกี่ขมัดชาเมเป็นแค่ยังไงไม่ลองมูน้องเป็นแค่จิงปังบาบุญใจหับเร่งกี่จิงกดลาไม่ลองน้องเปลายหับเร่งกี่จิงคูสไลมันซิมบาเลงงับพายกี่ขมัดชาเมเป็นแค่ยังไงเป็นแค่ยังไงเป็นแค่ยังไงหังมีงาลงมาเวตรายงาลงสุดาหับเด้งกี่จิงคูสไลมันซิมบาเลงงับพายกี่ขมัดชาเมเป็นแค่ยังไงเอาเบลย์บุกป่าจงอีบาบเนงยวันนั้นก็จานมีจงนี่ก็สีบ้านไอ้งูยังไม่ตรายน้ำมันก็จิงดอริคัดก็จอมไม่ลำบากงี้นาดูก็วัสดังจงนี่ก็โปรแกรมก็จงอีตรายงี้สโง่ยังก็จิงลำบัดยังก็จิงดอริคัดก็จอมไม่งี้วันนั้นก็ปอนบันเป็นคราวยังก็กระเซ็งก็จอมไม่น้ำมันงี้ทิบอมดันเวย์พัดอุเบลย์น่าลอร์จอมไม่
Giwan yang kapan pen krau ya mena mangitip mamalong uparlok ubajan jongi. Ubah pedeng jogi jing kuslai ya pedeng jogi jing snowsi ngilapan bread jogi jing kuslai jogi jing snowsi ke jongi. Hakijat jong geding pernah ke jongi. Kapag kitab ke jong Isaya san pulai sao ko mamalaba jogi jing snowsi melakit jogi jing kuslai ke jongi. Giwan ban bread di kita le bagi jing duai. Hakijat jong geding pernah ke jongi. Mekular ban ay jogi jing suk kapag kumgawa ko try ba jonga. Kapan ya itu kapan ya islay hagajing em ke jongi kapan nagasngi. Ban ya ingu ya metrai bagi ni ke jan mit ngitip mamalong unong penkia. Kay kapan lapan ngi gibreu kalong kapan lapan me ublay. Ngi shanya ngi IT hakik sang tiblay ke jongi. Ngaduai gerpang gitu kapan pet yang ke program try. Kapan lapan na preng ke jing pang ke jing shitam jing met ke jongi. Kira persyang ban wat ko try ba jing lat ban yo ke jing sumar. Yang ki shem maga kut lat try. Ngaduai mamen kta ke sang tiblay ke jongi. Penkia ya ki hagin ke jan mit na kuno ke jing pang ke bagi gidon. Ken mat ke jing pen kia ke jome ko try. Oh Jesus bakodo. Ya rap ki bagi laban hong ko mangu David ngan kbir ki kmat sekilum lang no kan wan ke jing rap jonga. Ke jing rap jonga ko wan no try bala thaw ke beneng bari ke kendonga nget ko try ba i. Lara ki la pai si shasha mi daga kmat ke jogi ke baken jaman sim. Ken mat ke jing pen kia ke jome. Ki laban don try ba i jonga ki badon preng ke jing pang jonga men sim. Ki baga pop ko try ba i kala kecap ya ke jing im jongki. Ki badon kami ke jing pen kia ke jing pelat ke jome ke jan mit. Ya syambat ki ha ke no ke jaka ke baki ki don try. I begin mat de ke bor ke jing pelat ke jome. Ke baga gospel ke jong yo nis pra life and riu kong la ro ko no la pelat ya fi. Pinong ke pelat lu de shisha gen mat ke jing pelat ke jome. Na ke pop ke batek ke bakum ke jing im ke jong ki try. Ngi wan ban bukti sa ji sien pat na ke good news TV ki program ke jong ka baro. Ha ki sang ti play ke jome ko try. Ba ke why not jong ke program ke jongi. To pelat yang inang ni rengkat bagi jeng ku ke bagian saitam ke jome. Try bagi jeng ai ke jong Jesus Christ will try. Ke jeng pa ke mamayan ke bapla ke jong play book pa. Lemma ke jeng selok ke batiang ke pencait bor ke jong mensi bakut. Kini ki lai ke jeng ku na we play. Kini ban shong sa shong rengkat lemban i we pi we. Ki rew nget ru ku ke badam ke mamani ke besakri me. Hagani ke ri ban keleng satlak jong ke berthai. Naduk menta bat jadi ki arta ba ke babam jukut ru. Amen.